Kubor nakaslem jong Nongsan Hima. Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan habay kran mikilat patay khubor menta kasi kashipho trek ujamang arajar arpulai hadian ka jingalang jo ka EC ka balapan long ha conference hall jo ka KHEDC ulong baka jingbot jo ni ka jingalang kalong banyatai sani banadu snem arajar khatra hadu khatkhandai ter lajudan ka jingakandu jong ki bor badai khmi nakapor sa kapor ban phai khmat ha ka bay de ka jing e jo ki nongram kham tam hapo yodu ha ka ba ki nongrep ki juai ka jing ujor sha ka HADC ba ka don ka jing ot kilo bat na ka lang ba tito sulong ba ka nie ka de ka jing e ka balashem ha ka ni ka sila ya don lang ru ki EM ki ba de pet ya ka market ilaka trade enforcement nang ta uba penya sing CM deputy CEM barim ka council CM ka himamalim ki menteri ki nongyalam ka Hills Farmers Union bat ki nong khayi ki ba don hapo yodu uba tito sulong ru ba ha ka EC ka baladap Hakapor ba uba penya sing CM udang bat ya kakam kum deputy CEM keladan ka komiti ka bakerpang bat nadu kata ka jingalang kabala lang ha usnem arajar khat khandai bat hadian ka hukum kabala penmi da ka hima melim halor ka jingot kilo long ba hadu menta amsyam ladan ki wan ujor bat na kalyang ka isi kala khat biang ka jingalang menta ka sngi ban pet benya biang ki jing e bat banya phliu jingmut komno ban wengi ki jing e hagani ka jingalang na kalyang ka isi kala penmi ya karai banang ni shakman kam di bandan shu ujing ot kilo hapo yodu balarai ru bandan da ka special committee kaban kli do CEM mat ki dukhat kindai ki mahajan ki CM jo ki hima kat ba ki EM kin le cha yodu ban le pe ki jingdan kam baro bat kin pet ru bakim dai bandan ki nong song yo bi ai mentar si ngidon gini ka jingelang ka bakapang ha ka ba nakaliang jami ka isi ngidon ang ni ia mensah song ka market ia mensah song ka ilaka ia mensah song ka trade ia mensah song ka enforcement ba kumjuru iba penya sing CM belong u MDC ba rujuk por deputy CM barim jangi ilakhat ingin jelang ha kejing dan lekat jong i CM pat menteri CM jong ka Imam Lim nang ta nakaliang ki nong elam jong ka Hills Farmer Union ba kumjuru nakaliang jong ki nong khayi ki badoy po yodu baling ikhat ingin kecingelang kalong ba nadu ka snem arhajar khat phra bat khat khandai ter ngiladon ba ki jinge kendu ki bana kapor se kapor ha ka bayade bat ka jing e jong ki nong rep kham tam partikular kepada hapo yodu kaba kinong rep na kapor sa kapor ki ju ai ke jing ujor shangi ba kadon kata ke jing 4 kilo ya kinong rep tekeni ke jing e kaba de ke badang sien re ke bala slam ten re nakaliang jong ki isi ke bala dep ba ka por kaba iba penya ilong ku deputy CM ngiladon ke komiti ke bekerpang halo kini ke banta ba ilong kum Sherman bat nadu kata ka meeting ke bang yelong house nam arja kha kandai bat lengba kini ke notification ke ba laai lani ka hukum ke ba laai na kaliang jo ka hima melim halor kini ke jing 4 kilo rei hadu mentang ngim syumyo kanunu ke jing ujon ngim syumyo syu adin bala permi kini notification ngim syumyo syu kanunu ke jing ujon bakan don kata ka 4 kilo tenre ngi sutu bahang ni hang tai ka don ka jing e tena ta ka daw ngi la review biang la ngi khot biang ngi ka jing lang mentasi lang ban ye fliu jing mot shu ba ka e ka ba ngin le nang ismat namar ba ngi sutu ba wan la da kam la don e ka ta ka jing e ka balong prop ka balong major re hang ni hang tai ngi sutu ka don ka jing ujor na ki nogrep ba ka dang ya ka ni ka 4 kilo dari halang ba kani kejing keduk mata kesni kejing perliu jengmut ngila sim me karai ba kata kalong ba dadu menta 6 day bandon kanuno kejing 4 kilo hapo yodo ba kador bar u acting sim hima melim kalarai ban yai pen bena kum bajule man la snam ban pen kenmau ba yaki marep ba wan ra de kinong rep bandi hayodo ni kinu ki yo ki bahap apo ke hima melim ki nong thiet ki dei bandat tho biang pat ye ki kho ki berni bat ki kriat
bala penthali hadin bala pelaj nethe yau marep kenang bandup tip katnu ka kho lani ka berni ka kriya ka khia bat sakhati kata kalong ka hukum ka bala ai na kaliang jong hima melim kenang ba kanum don kata ka jingut na kinong rep te akabede bat ka jinge ka ba ki nong khayi ki kandu ya kani ru ngila ya tai ba bakata kalong pangila ai jingmut ikinong khayi balada long kumnu dei ban penti kena ba kinong rep ki ban the ki mar ki dong ki kenang ban yu i balada liang kinong rep ki don ki ba le syutiaru ban khle lang yu mar put lani ba umba baru kinyo ban jit te lada ki kentaj yu nunu umarep uba kilap bu de ba put lani bomlong kata kam dei ban ong yaki ba ngila ot kilo kadi ban siembet ba kadi ka jing kentaj mo kadi ka jing kentaj yu to marep kamut la kentaj no yu to marep uba put lani uba lasni ndai baka kentin ke ban mi ban ong 4 kilo kam dei ban mi syu den rei la dadon pat kinong rapat kiba dang sngo pediang ye kata kajing 4 kilo kata ka syong haki nakaliang ka jongi nginum don syu kanono ka jing kitle ya kong kita jat nong rapat kiba pediang ye kata kajing 4 kilo rei ka karai mentakasi kala along baik salon sa ba kani kajing 4 kilo kam dei ban don syu ban ila shimru ya ko karai ba kata kalong ba ngin penmi ya ka notification mentahi nakaliang ka council kabalong kun kaju kani ka hukum nakaliang hima melim bakani ka notification kan long ya baro kiyo kibadon hapo upu usam jongka district council kata ka notification in penwi menta kana ba kajing 4 kilo kanum dei bandon habhoi kam dei bandon anong stoin kam dei bandon hakanunu kiyo kibadon hapo ka put usam jongka district council kabalai kabangila ban pek nakapor sa kapor ngila rai ba ngindon ke komiti ka bakat pang special committee ha ka ba klik da mga UCM bat rengkat ke jingdon kat jong ki UCM rengkat ba iba penyai ba kumjuru bat ki nakaliang jong ke union ke Hills Farmer Union kinong kitkam ba kumju nakaliang kinong khayi bat rengkat bat ki klik nong sensar kemut ki CM ki sodar jong kiniki ilaka ki hima ki badon hapo put usam jong ka district council bagi ni keren ni tai ya ke jong kinong repat ki balong haparo ko ke district kini kilong ki rai ki bangila shim mentarasi bat aga juga puaru ngila shim ka rai ba nakaliang jong EM market bat ki EM jong ka council asset EM jong ka ilaka ba EM jong ka trade lengkat UCM hima melim bat ka Hills Farmer Union bat ki nong khayi la sai men step kile ayodu akapor prabachi dei ban pek tang ka jing jong ka jing 8 kilo dei ngini pedu ya ka jing long jing man hapo yo be dei ba ka jing don kam le se ka ba na ka council se ka por ngi ju ai jing rap ya ka hima melim kum do ban bahaya ka yo bat kum juru pek ya ka jing sna ya ka yo dilang ka bala sna na ka liang hima melim bale se na ka liang council ngin sa pek ka ikalat ka lenti ka bangila ban ai ki jing rap ba kumjuru nakaliang jong ka trade ia trade pek ba kumbangila le hakini ki kandiat sngi bala dep ba mdei bandon shu kitu ki ba syong madan ki balong illegal ki ba khamtam ba ki bar jela ba kin syong madan apo yo aput usam jong yo do kumjuru nakaliang ilaka dekat ka trilang ban pek ki jing ki balong salon sar apo yo do de kani ka rai ka ba pentip sha ki pai ba pada kaliang ke council mdei bang isu hala tang ya kani ka kam ke jing jo kinong rep tang kumni kem bagi kendu jing ma teng teng ban su hala ka suk ban su he tang am ka suk rengi perkhat ka kam berta kalong kani ka isi kalawan ra ya ka wei ka bill ka wei ka act ka bengiong ka amendment bill ka badai ya ka Khasi Hill Autonomous District Establishment Management and Control of Market. Kani di ka second amendment ka bangilawan ra lengba kani ka But kani ka kiladon kini ki close tiba ngila mana teng haka jinga dei ba kani ka 8 kilo. Kiladon ki section ki barang insert ani bat ngin nang penbahas isu but haka juga poru hadin bangila dep finalize kani ngin sai kendu ya state government
bahkan penstet aka banginyo no ya ka asen no gobernador bangan itu ipi sisim bakan ika ak ila yo ban asen no gobernador kini giji kiba ngia kendu nakapos kapor on salak ban yarap on salak ban so tekata kadai kaba kasim jam kaba kani ka executive committee kala shimkia halo ka jing jokinong rep ya kani ka second amendment nadu senam arajar aku we ilawan raknang hadin bangilai kendu ikini giji hadin bangilai kendu ikinong rep ni kendu iki seng nong rep ni kendu iki nong khayi bana ta kadaw ni sawara bet dataan pi bat syukran kasuk rela dangim dan kaan manuban pentrekam ka manuban enforce kinsu ong yu brio yu nong khayi wat 6 kilo re hatu kadon kaan kabakhang ban 6 kilo kam dan den re kani gade kaan kabangila shna apa district council kumno ban khangla sendon ya kini ka 4 kilo kini gilong ki benta ki bangakwa ban pensai pat joki ki perok na kalian